Ka Khasi Student Union Wermusau Unit ha ka janmiet sngi Balang ka la ïoh ban bat ïa ki bar jylla kiba thmu ban wan trei bylla hapoh ka thaiñ Patharkhmah bad ïa kine ki briew la pynphai noh sha Assam. Ïa kine ki bar jylla la ïoh ban bat hapoh ka surok na Bakhlapara, Wermusau sha Patharkhmah. Ha ka jingtalasi la lap ba uwei ruh na kine ki bar jylla u dei u bym don sati kot ki sla kum ka labour license ne ka police verification na ka jaka ba ki wan. Ka KSU ha ka jingïalam u President Receive Pator bad u Assistant General Secretary u samla Rocky Lyngdoh ka la maham jur ïa ki briew kiba don ki ban wan ïalam ïa ki bar jylla khlem da pynbiang ïa ki kot ki sla kiba donkam. Ka la maham ruh ba lada ka seng kan leh da kyrteng eh lada ka lap ïa ki briew kiba wan ïalam be-aiñ ïa ki briew kiba nabar. Ka Khasi Student Union Wermusau Unit.